Ka Rainbow of Sounds Music School kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha ka sngi Saitjaiñ ha Little Flower Higher Secondary School Mawbri, ka don bun jait ki rukom hikai ha ka liang ka tem ka put bad ka rwai ka siaw. Ki khynnah kiba hynñiew snem shaneng ki lah ban wan pyntbit ha kane ka music school bad ym don jingeh na ka bynta kiba la rangbah ruh ban wan pyntbit ha kane ka music school. Ka semi final ba ar jong ka lympung ïalehkai football ha Mawlasnai ha ka district Ri Bhoi, kaba yn ïalehkai hapdeng ka Ehrngiew FC pyrshah ïa ka Benris FC, kan long ha ka 12 tarik u Lber 2024, kaban sdang naduh ka por 1 baje shiteng nohphai sngi. Ban pynsah kynmaw bad ban pynshongshit ïa ki paidbah nongwan peitkai, ki nongpynïaid jong katei ka lympung ïalehkai football ki la buh ruh ïa ka lucky draw, ïa kaba la buh da ka scooty kaba thymmai kum ka khusnam na ka bynta kiba biang ka bok ka nasib. Nangta yn wan rwai ruh da u samla Wanbha Khongsit hadien ka jingïalehkai football. Kum ban shu pynkynmaw khyndiat ba la pynlong ïa kane ka lympung jong ka jingïalehkai football da ka jingthmu ban pynsah nam pynsah kyrteng ïa u Bah E K Mawlong, ba la bam kwai ha dwar U Blei, uba dei u nongïalam saiñ pyrthei uba mihkhmat ïa ka Umroi constituency ha Ri Bhoi District.